Presiden Kakasi Author Society Profesor DRL Nonglat Ulaong baka jingmi ke jingtheng kali haka step khat nyau trek no pra arjar puar kedai na kadaw ke jingbam klan ki bor penyat district habe kran mat usulong mel ukurwo ka atiar udi uri urang ba ulaong bahaba ki rang ba sarkar India ki wan nakasnam shakasnam kila tep kumno ban penyat ban penbet yaki kali bat kim shem la ai lupa ka jing pentep ar ne lai sngi shwa ka sngi ba unu he sarkar unwan kene ke jingkan tho Profesor DRL Nonglat kalong halor ke jingtheng kali kabla jiana ru ka porman step jong ka khat nyau trek no pra arjar puar na ka daw ka jingdon ka rehearsal penyat kali na ka benta ka jingwan menteri rang badu kari India Narendra Modi ha ka khat pra trek no pra arjar puar sha ka jingdap rakhe Sunpost nam ka North Eastern Council kane ka jingtheng kali kala jiaru na ka daw ka jingwan ki kattu kat ne ki menteri sarkar India ki bakan thup yo Amit Shah Kiren Rijiju bat ukum jo menteri rang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma shisngi shwa ka jingwan Modi kawai kalom ba ngatrai ka Buar Social District ka Kamlong ka ba Klan haba kini ki rangba sarkar ki wan na kasnem se kasnem kiratip kumno banyan kiratip kumno ban penbeti ki kali kabaran kam kalong bakin su ail pa ya ka jimpentep ala ne laisngi suwa jong kata kasngi ba utau he sarkar unwan sikipan ba kita ki surok ki balong banyan kita ki surok ki bomlong banyan lani ya kita ki surok kata por num syayat kali tan kata kalabian kim dai banda le ya kata ka jing persang lani rehearsal kumno banyan na dai ka sngi bawan tau menteri ramba tingi baka district administration ka fail ta ti kumna meni nasakut kumbasi kenta tamai tang banga nadu bangami na yeng na golf lane hadu ang ne yeng governor bar ngala slam yang program hang ne kumba sikentai tikene ngai kumba ka sarkar nang ni sakmat ka district administration kamdai shu ban le kumne nomor kan long ka jing thot ya pai ba ba ka nom le namban baro kha ji babon kiwai bar ki department la ne ke seng ba pher badan ne ki program ba pher kira dai ban ai ki penten ha ko por ba yang bar kim don kam hiru man le ya ketuka rehearsal dan negeri persang kumno le ladawan atau he sarkar kata garo ko bai nang ta ko bai pap kini ke jiwan jong menteri rampa imat kalong tang nam ta katu ke negeri jingtmo kam simlong ke jingwan ke ba la perkhat lepa ban ailat ye kiseng ba pero kibami kmat na kamenta kipadba lanne kibadan ban kren na kamenta ki majing dawa ti kajin pentep ye kipadba langba kitrat sarkar lanne wat langba jong kini ki sengsan hima kamsimdan hakene kajin ban kamenta ti la syatep jar-jar lane sop-sop kumto